Ka seng kur bakla kum ka dak jong ka jingsngewkmen halor ka jingjop jong ka Daka Hi Kyndait ïa ka kyrdan banyngkong jong ki kynthei ha ka World Championship 100 kilometer Ladakh Trail to Heaven 2026, mynta ka sngi 11 tarik u Nailar ki la pynkup burom ïa ka ha Cafe Central kaba don ha Muralong, Jowai. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u President Ma Leningstar Rymbai ha ka jingdon lang u Advisor ka seng kur u Ma Laski Rymbai, uba dei ruh u Deputy CEM ka JHADC, nalor ki nongïalam na ka seng kur bakla, kur kyndait lem bad ki bahaïing jong ka Daka Hi, bad la pynkup burom ïa ka da ki syntiew, ka jaiñ ryndia bad ka mementos. Na ka liang ka Daka Hi Kyndait haba ai jingkren ka la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingdon lang U Blei naduh ba sdang ka jingleit ïashim bynta ha katei ka jingïakop ha Ladakh naduh ka 6 tarik u Nailar ha ryngkat ka jingkyrshan bad ai mynsiem jong ki bahaïing hasem. Ka la ong kane ka jingïakop mareh ka la long kaba eh bha ha kaba hap kiew ïa ki lum ki wah ha ka jingjrong kaba 5900 meter location bad kaba shitom bha ban ring mynsiem. Ha kajuh ka por kin hap kiew ha ka por mynsngi bad ka por mynstep ha ka thong ba la buh hapoh 30 kynta. Ka la ong katkum ka jingplan jong ka ban pyndep ïa kane ka jingïakhun ka dei ban long beit ha ka 7 tarik ha ka por 8 shiteng, hynrei ha ka por ba kiew ïa u lum ka la jah lynti haduh 4 kilometer, katkum ka jingkheiñ ka long 1 kilometer ha ka 28 minit, ynda ka la pyrshang ban wad lynti biang lyngba ka baje GPS ka la lap biang ïa ki para ba ïaphet lang kiba dang shu poi. Katba ki dang kiew sa ki bynta ba khatduh jong ka 5900 meter location, kiba ïadon sa tang phra ngut, hynrei kiba bun na ki ki la ïoh kem pang nalor sa ka jingjur u slap bad ka lyer kaba la pynkulmar lang ïa baroh, ka la ong. Hashwa ban poi sa ka bynta ba khatduh da kaba hap hiar ha ka jingjngai kaba 5 kilometer, ka la hap ban kynduh jingeh da kaba hap ban jam sha shiliang haduh 18 sien ïa kajuh ka wah bad ka la pyndep noh haduh ka por 2 shiteng mynstep kaba kot 28 kynta na ka 30 kynta ba la buh. Na pdeng ki 84 ngut kiba ïamareh, tang saw ngut kiba lah ban pyndep ha ka 100 mile namar ka jingeh jong ka jaka, kaba pynpaw ka jingainguh ïa ka jingdon lang jong U Blei bakla ban pyndep ïa kane ka jingïakop jong ka kaba don ïa ka kyrdan jingjngai kaba 35 kilometer, 100 kilometer bad 100 mile. Shuh shuh ka la pynsngew haduh mynta ka sdang sngewtynnat ban phet namar ïa kane ka jinglong ka la sdang naduh ka por ba dang rit. Ha ka jinglong samla pat haduh mynta ka la trei kum ka pulit jong ka jylla, ka la ai mynsiem ruh ïa kiwei ba kin bud ïa kane ka nuksa khnang ban kiew ka kur ka jait bad ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Baroh ki nongkren kiba kynthup ïa u Ma Laski Rymbai, Ma Laribha Kyndait, uba dei u President Kur Kyndait, Ma Leningstar Rymbai, ki la kitbok kitrwiang ïa ka Daka Hi Kyndait, ka khun jong ka kur kaba la wanrah burom bakhraw eh ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kum ki nongïalam kur, kin pyrshang ban ïarap katba lah da kaba kyntu ïa ka sorkar ban pynkiew kyrdan ïa ka ha ka kyrdan pulit ba ka trei. Kum ban shu phai, ka Daka Hi Kyndait ka dei ka khun jong ka Kong Roithai Kyndait bad u Ma Kmenlang Phawa na ka shnong Mukha Ialong, East Jaintia Hills District, bad ka dei ka khun ba nyngkong na ki 11 ngut shipara. Im slem kur bakla. Im slem kur bakla. Im slem kur bakla. Ïa U Blei ba da im lang ruh nga, ba da kiew nga naduh u sdang u mynsiem. Da 30 tarik ïa u bnai wa hynñiew haduh u poi sha Ladakh, haduh wa sdang da sngi 16 tarik u bnai wa phra jong u snem, haduh wa ïa u pyndep ïa ka tet, haduh wa poi shaduh sha Jowai. Te wa aran sngewnguh ïa ka kur bakla, Baroh uwei i waheh i basiem jong i, wa da ïoh hi ïa ka jingtrei shitom jong nga. Te wa lin ei ko ïa ki yung ki sem jong nga, naduh u bei u pa, ka yung para jong nga, wa da ei mynsiem ïa nga, wa buh ïa nga ha jingduwai, da ïoh pyndep ïa ka kynthei. Kumba tip hi, kane toh ka World Championship, kawi na ka race wa eh duh hapoh pyrthai, wa man leh ka high altitude, wa ka jingmareh jong i leh man ko sha lum, sha wah. Ka lum ko wa man haduh 5900 meter elevation. Wa hap ïa u baroh shi sngi baroh shi miet. Te katkam nga jingplan ïa nga poi hangtai, ong u phet o, u pyneh o ïa u jop o nyngkong, tang wa ha ki timing wa biang. Hynrei man poi hangtai, ka lum man ko wa eh u ku, ka pyrthai man ko wa khian ha ki lyer, ngi tang ri mynsiem leh. Te ka ïa wa jia ha kata ka por man ko ym toh de kaba plan o. Tang wa ei nguh ïa u Blai, nalor ite waroh leh nang ïoh pyndep ïa kata ka phet. Kata ka jingmareh, ka cut off time wa buh ki toh 30 kynta. Tang wa nga plan o u dep ka ha ka 7 tarik 8 shiteng, hynrei ha por u phet o ite wiar luti o 4 kilometer. Mano wiar na ite toh wa ha por wa climb beit ïa kata ka Kongmaru La Pass. Te 1 kilometer 28 minit ka pace. Neibhah tang u lai ite leh ym ye, sa u ring mynsiem leh sa jah ha. Te 28 minit 1 kilometer, nga wiar 4 kilometer. Lite ban wiar ra hiar ra shapoh thuh biang ïa ka course. Neibhah kita ki race da pynbiang ka i da ka GPX file leh. Hap pat ïa nini na wa ji, na chinu pynlai GPX course lite u bud, em buh mark i, ite i lum. Ka lum leh wa man wa plie, do ka lum ka chiap em deng em khloo. Te ini te daw ym ïoh ki buh ïa ka marking, wa toh wa man plie kata ka lum. Man wiar hi te thuh biang ïa te course follow ba ïa ka GPX. Mana chem mo kita ki bru wa bud na de na dang ite poi ki. Mana poi ki ite, ite wa dum, ite wa lyngngoh, 6 baje thik. Te ïa ku ite phrang u di ïa kata ka last climb ko man 5900 meter elevation. Hynrei ïa wa jia ite por nga mut jan katu da chem bru da save o. Nam koto wa da dep biar ite por samen ne. Hynrei mane chem wa kite waroh wa ïoh te kujut altitude sickness. Te ka ïa wa jia ite por dat sa ka slap ka phria. Te jur sa ka lyer. Manda kaba ïa ki rescue team leh ym sñiaw ki. Te kite waroh phrang u di te em ki tip chnu lai sha wah ma chaneng mo. Mana pait ïa kata ka GPX file ku ka chaneng lai chaneng leh toh hi. Mana hiar sha wah leh toh hi. Te hi te kulmar waroh em di wa chia khlieh mo, ym tip kamnu. Ïoh kujut altitude sickness ki mo. Hi te ïa put whistle, ïa dim headlight, hi te ha lum. Hapoh wa dum ba i ngaiñ sa ka slap wa theh, sa ka phria wa theh. Manda wan kita ki rescue team, rescue ki i, tang wa sñiawsih ong hi te i por, da ïoh kujut ar ngut kita ki phareng. Na Brazil wi, France wi. Te manda wan kita rescue team hi thaw ïoh i u pynïoh thaw biang ki i linu phet i ïoh pyndep i sha ka u poi sha ka finishing line. Hynrei hap ïarap ïa kita ka kujut na kita ka France. Mana ïarap ïa ka leh tang u lai leh ym ye di ko da pat ko chibi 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 diang ym ye di ko phet i te. Sa 5 kilometer u pynnoh ïa chapoh ïa u poi thaw pyndep i hynrei. Ïa kata ka 5 kilometer kata duh wa tough duh na man ka course na waroh. Wa toh i leh hap hiar wa ïa kata pynnoh. Kwat teler wa kti ha wa toh wa jur slap. Sa u hap cross ïa ka um 18 sien. Chibi chibi diang chibi chibi mun ka juh ba ïa ka um cross. Hei te 10 baje sdang i wiar, mana chem kita rescue team i 11 baje. Sa 5 kilometer u pyndep, hei thaw lai ma di toh wa ïoh ba i phet ha, sa tang 1 kynta. Hynrei duh wa kjut kata ka bru hap ïarap ïa ka, sa wa jynjar kita ki luti. Ki ïa pyndep ha duh ar shiteng shiteng khlem ko pyrkhat lai kata ka por ar miet shi sngi ba i phet. Em bha dang ïarap u Blai dang ïa pyndep ïa kata ka jingmareh hapoh ka cut off time. To ka cut off time man ka 30 kynta te dang ïa pyndep. Te ka wi wan sñiawsih ong wa kata ka jingmareh 84 ngut wa mareh te duh shu ngut wa ye wa pyndep. Ha ka 100 mile tang uwi, ha ka 100 kilometer tang le ngut wa toh wa man kata ka lum wa duna lyer sa wa jur ka slap ka phria. Te sma shu ong kiwi kiwi ki nongmareh em em ye ki pyndep waroh ïoh kjut phi te. Te nga wan sngewnguh ïa U Blai dang em lang U Blai chirup wa nga. Dang em lang U Blai ba khla leh te dang ye u pyndep ïa kata ka pyrthei. Te hei ko jinglai ïa nga wan. Ïa ka jingmareh hi nga da sdang u mareh naduh dang khynnah hi. Naduh dang por la skul hi sdang shu u phet. Te haduh man la lai college ho, haduh man la kreh leh dang sñiawsuk beit u phet u man active beit. Te tang te kit la nga ïoh luti ïa wa ini i kam wa nga leh o. Dang em i khynnah u buh luti ïa nga lini shakhmat. Te ïa u nang ku chuh chuh u kur yong i. Kur kyndait ïa u nang ku chuh chuh ka seng kur ba khla yong i. Ïa u nang paw chuh ha ka state yong i. Tang te hi khublei shibun. Ki em masla yong u Khyndaw, ki ba i phai khmat sa u. Barabor. Wa da ye ïa wan ha ka jingïachem yong i kam ka kur. Ka jingtip i ko ka te kam ong president yong ka kur ba khla yong i. Wa em ka jingkmen ko ïoh ka bok kur ka jait yong i kam ka jingkmen. Nga sñiaw de wo i da ka burom cha president yong ka kur ba khla yong i, wa mih da baroh ka kur i na ka kur ba khla em i ha ka juk ka yung ka sem. Katkam da tip i bun ba ki kur yong i wa em ha kane ka kur ba khla yong i. Bad i secretary kamjooh. Te wa i buh i dem i na liang yong i kam ka kur Khyndaw. I na liang yong i da tip i man i man khnang hapoh yong kane ka kur ba khla yong i. Bad leh i sngewnguh o na liang yong u Ma Laspi kam u Deputy CM yong ka District Council yong i. Bad leh i nguh o ka wan nyngkong u chap na liang yong kane ka ma yong i ko da wan phet na ka burom wa kawi na ka thot yong ka kur Daka hi, wan rah ko ïa ka burom, ïa ka nam, ïa ka kur ka jait yong Kyndait, bad khamtam leh ïa ka kur Bakla hi waroh kawi. Bad ym tang kate, wat ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ïing ka sem, bad ïa ka district kamjooh, bad ïa ka jylla hi waroh kawi ïa ha. Kane ka award wat ïoh ko lane ka jingjop wat ïoh ko kam da tip ko world championship. Man ko ka ïa ïa ko wa ñiar ïoh i kam kine ki jingburom. Lane ñiar ïoh i ki nong ki pynro lane ki nam ki ko ïoh i wanrah kam kane ka nam ka burom. Ngai sngewthuh mo kane ka program ko wa man ko ko emergency hangne te leh man ko program ko wa da ka thung ïa u Blai lane lyngba da ka ïa ko start ïa u Blai. Sñiaw ni dap ki jingsñiawkmen. Te wi kwah u ong na ka liang jong nga. U luti ïa kine waroh jingïa luti jong ka ma kam uwi na kata ka tyrñia ba hapoh ka seng kur jong ba dang bun ki khon khynroo jong ka seng kur jong i ki wa bud ïa ka ktien ki jong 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 ki ma. Ngai skhem ba kine waroh to em kam ïa ka jingïashaniah, em kam ïa ka jingkyrshan, bad em kam ïa ka jingpynjrong ïa ki khon ki nat jong i khamtam leh. Hato ba kane ka line sport kane kiwi ki wan ki jait kam ko ïa wanrah nam burom ïa ka seng kur. Jingdap ka jingsñiawkmen wa ko khamtam eh ïa ka yung jong phi. Wa ïoh tip wa ka yung wa ju em kita ki nongïalam ki waheh ki wahaiñ. Ka ju pynmih burom ïa uwi na waheh ïa ka kur Kyndait, u man u ma u ïoh ïa uwi na uwi na waheh wa pait ïa ka bha ka miat ïa ka kur, wa pait wa bha ka miat ïa ka constituency, wa pait wa bha ka miat ïa ka raid ka kur ïa u tang de u san u Kyndait. Ngai skhem ha phi kam ki pisa ki ksu. U buh nam u burom kam da phi. Da sneng da kyntu ki ïa phi. Haduh u nang khian phi haduh kane ka bynta. Ngai skhem mo ba phi da u man phi na ki shortcut. kiba ïeit la kata ka jingsneng jingkyntu ïa kita ki im ki diah ki ba daw ku daw kai ni shakhmat. Phi toh la u wan ïeit u rah ïa ka nam ka burom jong ka kur. Te ha ka jingskhiat na ka liang jong nga, dang ïa pule u president ba toh kane ka jingpynphet toh man ba i ba man grant, kane ba man ko man pei, nto em i dukan. Hynrei na ki daw ko ka ki ïa la se ko na ka liang jong ka ma, daw em, daw la join ïa ka duty ïa ka na ki daw ka man ka ki ïa na ka jingïachem na ka felicitation program jong ka seng kur Bakla ka ki nto ko ka ma. Kam pher man kane kam ka jingsdang. Ïa ruti ïoh tang bun tylli kita ki achievement ko daw ïoh ma, ngai skhem o. Te phi da em phi ha kane ka line bad shibun ki kam ko daw leh shakhmat. Ïa ruti ïoh ha ki VDC ki pok daw ïoh chem lang waroh pyllun lang waroh ki seng kur Bakla ko em ko ka lama seng kur Bakla pyllun. U ïoh i ïa pynkup burom, u ïoh i ïa khublei ïa phi bad u ïoh i sneng ïa pynkup lang ïa ki kon, ïa ki kon ki nat ïa ki ïa ki ïa ki. Ku daw ku khublei shakhmat. Ïa kane ka por na ka liang jong nga la ïoh ïoh ong khublei shibun ma, congratulations, u Blai Kynrad u em lang chirup ma phi. Nang ki jong phi la luti ha ki kam ko ha ki kam ko dang sah. Phi na ka liang ka seng kur la luti ka ba da pynshai u president shibun ki kam hei to wa jong phi, khamtam hei to wa ka promotion bad ki ar ki kam. Phi na ka liang jong i wa shaniah ïa u president u ïa luti u put ka meeting ki ïa plan ni na kata u approach sha ka state government ïa kata u pan lane u kyrpad ïa ka state government ha u pynkup kyrdan ha kane ka bynta ko ki ïa. Te kine baroh na ka liang jong nga ïa ki Blai Kynrad u em lang chirup ïa ka sem ïa ki bad khamtam ïa ka nga wa daw lai na ka chnong ka thaw, daw lai ki khan chan ki thaw wa daw cha jngai ïa ki ïa Kynrad u em lang chirup ki bad ki ïa ka sem ïa ki khon ki nat bad ki por ki jait ki bad khamtam ïa ki nongïalam ïa ka seng kur Bakla. Blai Kynrad u theh ïa ki jingkyrkhu ïa u nang ïa jong ki leh bha bad nang ïa jong ki u sleng jong ki hapoh ka por ka jait jong ki. Ka dei kine ki sa shisien. Khublei shibun, Kynrad u nang jong ki. Khublei shibun.